Khublei sa shisien ïa phi ki nongpeit bad ki nongkyrshan jong kane ka channel. Te mynta ngan wanrah biang sha phi ïa kane kawei ka notice kaba dei sha kine ki dong ki thaiñ South West Khasi Hills District. Ka jaka ka dei ha Pynurspa, kumba phi ïa tip paidbah, ka Pungtroin. Te khlem pynslem ngan pule noh ïa kane ka notice. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Trai Pung, i Kong, i Jyrwa, ka jaka Pynurspa, Pungtroin. Ka tarik ka dei 27 tarik bnai June 2026, ka por ba sdang ka dei 9 baje mynstep, kan kut 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long tang 500 shi ryngwiang uwei u khwai. Te kin don ruh ki jingai sngewbha ha kata ka sngi, kata uba nyngkong un ïoh 1 lak, ba ar 50,000, ba lai 50,000, ba saw 20,000, ba san 10,000, ba hynriew 5,000, ba hynñiew 5,000, ba phra 3,000, ba khyndai 3,000, bad uba 10 un nang ïoh 2,000. Kin don ruh ki consolation prize ha kata ka sngi haduh 40 ngut ha ka dor 1500 marwei. Ha kata ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Yn die ïa tiket bad yn shah ban buh jaka ha ka 26 tarik bnai ba hynriew 2026 ha ka por 6 baje shaneng. Yn theh dohkha thymmai 6 kwintal tam ha ka 17 tarik bnai ba hynriew 2026. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na ka pung. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number 8787678657, 93630770, kumjuh ruh 8119865195. Jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number phone kiba nga la kdew ha screen. Nga tharai baroh ki tip ïa kane ka pung kaba don hajan surok heh na Mawkyrwat sha Shillong. Tang katne ki jingpyntip bad ki jingpynbna, nga tharai phi la sngewthuh ïa kane ka jingpyntip. Nga tip ruh baroh kiba dei na kine ki dong ki thaiñ South West Khasi Hills ki ïa tip bha ïa kane ka pung. Te ngin sa ïakynduh ha katei ka 27 tarik bnai ba hynriew 2026. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.